Ya ro itrai ke jing aku blai it pi iwe ha ka step ha ka kerteng batyang tam utra Jesu Christ unong pen imjongi ka benta ka banga kwa bat ka bashan ha ka do anu jonga ban wan lam shapi ha ka step na ka tin ka jong blai yo le se bun sin ha ka jing imjong pi bu ka jing kali ha ka do anu jong pi ka ka dor jong ka ta ka jing imjonga ka banga im hang ne par thai ka jing thmu balai la kha ya nga hang ne Kaei kata ka jingmut kata ka jingthmu kata ka bansa wan jonga yule se bun sien pi ong along ka bomlong nga long ka barit tam ngam tip ngam don jing nang jing sta ngam don ngam em but shibun ki le se kita ki jing sngo le se kita ki haga do no jong pi don kata ka jing sngo sen wat yala deru baleng ngam yang kat dan but ki wei tingin ya pet bat ngana ka tin ka jong oblei haga ne ka stab ki bangi long hakmat Jong utra Jesu uba de unong pen unong su spa jungi ngan pule na kan gospel ke jong umat hayas kala nong ka bakhat lai bar ke dokhat ngan pule artli ke dokhat ha ka step ni pet lang panganget bikini ke dokhat kin long ka jingkur khu ye pi ngan pule na ka lenong ka bakhat lai ke dokhat ka ba sau bat ka ba sau san ka tien ke jong ublai ka ongkum ni bat ka hima ki beneng ka longkum ka jingkan show ia ka bala buri ha ka lengkha ia ka ba ubriu ula syam ba ula buri tena ka ba keman ulet no ba ula dino eki baro kat ba udan ba uthiet ia kata ka lengkha ka dokhat ka ba sau san ka yesrem ba ka ongkum ni bat kahima ki beneng ka longkum unong khayi ubawat ya ki maulenai ba kodor bat ka basau kun riu ka ong bat haba ula shem ya wei umaulenai uba kodor ula letino eki baro kat pa udan ba ula thiet ya uta kini ki benta ki bangrang syudap pen pule kalapan phalang ya ngai kata ka jingiet ka jong Jesu Christ ya kata kador ka jong pi ngilong ki ba kodor hadu kata bangi hang ne ba unni ubreu habawi ba kata ka lengkha ka don ya kata ka jingkan show ka balaburi bat ka ka ba ule ban yo thiet ba unyo ya kani ka jingkan show ka badan ha kata ka jaka uladino eki baro ki ba udan bat uthiet khanang ya kata ka jaka khanang ban yo ya kata ka jingkan show ka balaburi ha kata ka lengkha de hakan ni ka dokhat ka ba sausan saupun rio padengi hang ne ba unni unong khayi uba wat ya umaulenai ba kodor bar haba uyo bar ushem ya wei umaulenai ba kodor ulale kumno ka bible ka yethu ko ong ba uladino eki baro ka ba udan ban le ayu ba unthiet ya uta umaulenai uba kodor haga ju ka rukom ujisu ulabu no shuai kita ki baro ula shem ya kata ka jaka jonga ba jongpi ndai ba ujisu uong ubrat no ega jinglong blai udei ublai ka bible ka ong ka shiti jinglong philippi ka lunong ka ba ar ka dokhat ka ban rio ka yethu ba ujisu udei ublai uba haba ulalong ha ka dur ublai ong ka bible hanrei ushim la nyo ya ka ban bat ban long maran kat ba ublai nak ka daw na mar ba ui ba manga bat mapi ngilong kita ki jingkan show ki ba kodor ngilong ki maulana ki ba kodor rakhmat chung bat ka ba ka bible ka yethu ka ong tang ta hanrei ula shem ya kata ka dur marau bat ngi hang ne ba kata ken ka ka ba Jesu le na ka benta jonga ba jong pi kan mau ba ngilong ki ba kodor le se pi ong ngam long le se pi ong along ka ba ngam let school ngabiet le se nga duna le se ngam yo ngam kot ngam yarin kat kerdan ngam la ban ye nyo bat ki wei ki badan ba em le se kita ki badan ga nam ka buram ka jing start hande kan mau pilong ki mau kodor pilong ki ba kodor hadu kata lada om de ba pi kodor ujisu unom yap halor ka ding phana ula ki halor ka ding phana naka benta jonga ba jongpi ula shem ya ka durmrao naka benta jonga ba jongpi hoot udei ublei udei unong siuspa udei usiem kisiem hanrei ula dino kumbalong ka ne ka pharsi ka bangi hangne
udino iki baudon kani ka phasingi pule kani ka long ka dur ka jong Jesus Christ ka bamut open kata ka jing namar bahakmat jong uhi pilong ki bakodor hadu kata pilong ki maulenai ki bakodor pilong kita ki jingken show ki bala buri hakalingka bat kata ken ka bala penlong yo nubriru ba undilot iki baudan tangban yo thet ya une umau lenai ubakodor tang ba un yo thet ya kana ka lingka ka bala don ni kana ka jingken show bala buri kan mau mangap ma pingi long kumta de nakata ka daw in pet show jisu Padang kublay try namar menyo yang nga kabakodor ngalong ko dora kamat jong me ngadon ni ka dur jong me mela thau yang nga ka dur jong me pinong kublay shibo na ka sngi wan omklat aba piki men tam long try nga aingu namar ba me ngalong ko dora kamat jong me mela siu daka dorba jong me daka snam jong me mela panjau na ka benta jonga blame ko kui pi ne ka step ngan duai try nga aingu yeming ko try ha ne ka step ya ka tin ga jong me ka ba mela pen kan mau bangilong ki ba kordor hadu ka ta khamat jong me try ji suba ye jonga nga aingu ya ka jing ye jong me ko try ku blay shibo ni kita ki ba mele in ko try nim la ban siu ko liang ye me try ko kui ki ba shash ko re ka tin ga jong me ne ka step ha ka teng ji su do amen ublen kur kui pi baro kublay shibun